khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Shi bynta ban pynpaw ka jingsngewlem halor ka jingshah pynïap ka samla Phyrnailin Kharsyntiew, kaba na ka shnong Mawkhap Khawa, kaba la shah pynïap ha u Roberto Marngar ha Mairang parking lot ha ka 31 tarik u Jylliew 2025 ha ka por kumba 4 shiteng eiei. Mynta ka sngi na ka liang ka Dorbar Shnong Wahrit Pyllun ki la pynlong ïa ka peace rally ha kaba ki la rah ruh da ki placard ban pynrem ïa une u briew bad dawa na ki bor jong ka aiñ ban pynshitom da kaba tyngeh. Ha kane ka rally la wan ban ïashim bynta naduh ki khynnah skul, ki nongshong shnong na ki shnong ba marjan, ki seng bhalang ryngkat ki kur Kharsyntiew, ki nongmihkhmat bad kiwei kiwei. We want justice! We want. Ngi dawa. Ngi dawa. Ngi dawa. Hello. Hello. Ki samla shnong ka kynthei, ki longpi, ki longma, ki nongïalam jong ki seng bhalang bapher bapher, haduh ki nongïalam shnong. Kane ka jingïalam ka jong phi, kane ka janmiet kaba mynta, nga ngeit kam dei tang ngi wan na ka bynta ban ïasngewkhia na ka bynta i Phyrnailin Kharsyntiew. Dei ngi sngewkhia ruh na ka bynta kiei kiei kiba jia kiba long ha kane ka imlang sahlang ha kane ka sngi kiba mynta. Bad nga kwah ban ong ha kane ka por, ha ka jingïamih ka jong ngi ha kane ka sngi, kan ym kut tang ba ngi wan sha ka rally, kan ym kut tang ba ngi wan ba ngi rah ïa ki placard. Hynrei ngin ïa pyrta ban set patok shi jingim ïa u Roberto Marngar. Hynrei hadien marwei marwei shimet ruh ngin kut jingmut ba ngin leit sha ki jong ki ïing ki sem, ngin leit sha ki shnong ki thaw ki jong ngi ban ong ba ngin ym ailad ïa kane ka jingsniew ba pynlong ha ki ïing ki jong ngi bad ha ki shnong ki thaw ki jong ngi. Balei nga ong ïa kane? Namar ngi la kynmaw ba ki khyndiat bnai kiba la dep ka la jia ha Langtor, ngi la ïaid rally kumne. Ha ki snem kiba la dep ka la jia ha Umthied, ngi la ïaid rally kumne. Hynrei ki mih shi mih ki jingjia kiba sniew bad ki jingpynïap hapdeng ki para briew. Ka long kaei kaei kaba sngewkhia ïa kaei kaba la jia ha ka ïing ka sem jong i Phyrnailin Kharsyntiew. Hynrei kaei kaba kwah ban ong ha kane ka por pat, ka ïohi pat ïa ka jingïatreilang naduh ka shnong ka thaw, khamtam ïa ka shnong Mawkhap Khawa bad ka shnong hangne hapoh Pyndem Umïong. Ha kaba la jia ha kato ka sngi ïa ka 30 tarik, naduh hapoh Mawkhap Khawa nga dang ap ïa u sordar bad ki riew rangbah, namar ngi kwah ban ïapynbeit ïa katto katne ki kam. Hynrei hashwa ngi sdang ïa ka jingïalang, la ïoh ïa kato ka khubor ba ka la jia kato ka jingjia hangne hapoh Pyndem Umïong. Ha kato ka miet nga ïohi ïa ka ka mynsiem ïatreilang jong ki riew rangbah na katei ka shnong. Wut wut ngi wan beh noh shane shapoh Pdem Ïong, hangtai hapoh Civil Hospital, hangtai hapoh Sanchong. Nangta ngi la leit shapoh thanat, ngi ïohi ruh ki riew rangbah jong kane ka shnong. Kato ka dei ka mynsiem jong ka jingïatreilang. Haba ngi ïeng ba ngi leh pyrshah ïa ka jingsniew, ka jingïamih ka jong phi ruh mynta ka sngi, naduh ki longkmie ki longkpa, naduh ki samla, ka dei ba ngi kwah ba ngi leh pyrshah ïa ka jingsniew kiba wan ha kane ka ri ka jong ngi. Kaei ba kwah ban ong kane ka por, ngan ym kren shuh ïa kaei ba ki rangbah ki la kren kaba jia hangtai Pyrnailen. Hynrei kumno ngi ïaid nangne shakhmat, kumno ngi ïada ïa kiba kum kine ki jingjia kiba kin wan ha ki ïing ki sem ki jong ngi bad ha ki shnong ki thaw ki jong ngi. La bun tylli ki snem nga la trei ki kam shnong, nga la trei ki kam balang, nga la trei ki kam sahlang bad nga ïohi ba ki jingsniew baroh ki jia dei namar ba ngi kiba bun ki khep ngi sngap jar bad ngim ju mih shakhmat bad pyrshah. Dei tang ki khep kiba kum kine ngi ïa mih ïa pynlong ïa ka rally. Lada don kino kino ki samla shynrang kiba jrong kti ïa ki samla kynthei, kiba bun ki samla shynrang, kin ym kren pyrshah. Hynrei ki snoh kti lang ban jrong kti lane ban kren kynshlei ïa ki samla kynthei. Dei ki jingjia kiba kum kine kiba pynlong pat, kiba wanrah ïa ki samla shynrang ba kin shlur ban leh ïa ki kam sniew. Ngan ym pynrem ruh tang ïa ki samla shynrang, hynrei ki don ruh ki samla kynthei kiba shlur, kiba na ka riam ka met ka jong ki, kiba na ka rukom im ka jong ki, na ka rukom leh ka jong ki, ka long kaba shlur pat ïa ki samla shynrang ba kin jrong kti. Nga khot nga wer ha kane ka por ïa phi ki samla shynrang bad kynthei, to ngin sngewthuh ïa la ka jong ka akor ka burom, ïa ka jingsleng jong i mei i pa ha ïing jong phi, ïa ka jingsleng ka jingpyni jong ki kñi ka jong phi. Bun na pdeng jong ngi kane ka sngi kaba mynta, ïa ki nongïalam shnong lei lei ngim burom shuh. La dei ka kam samla, la dei ka kam ïadei jong ki shnong ki arngut, la dei ka kam ïing kam sem, bun ngim salia shuh ïa ki bor shnong. Ngi la leh ha la ka jong ka mon, ka la pher ïa ki por kiba mynshuwa. Nga kynmaw ka por ba dang samla ma ngi, lada ngi ïaid samla shnong na thaw, lada ïohi ïa ki rangbah shnong ngi tieng. Ngim nud ban ïaid pyrshah surok ha lynti syngkien, ïaid reh ban rieh sha kyndong. Lada ngi ïaid samla shynrang bad kynthei. Hynrei kane ka sngi kaba mynta te ngi la kheiñ da u thara ïa kata ka relationship hapdeng jong u samla shynrang bad kynthei. Ka la long loose shaba palat, ka la laitluid shaba palat. Ha ki kali ngi ïa shong, ngim lehraiñ shynrang bad kynthei. Ngi ïa dih, ngi ïa bam. Ngi ïa shong ha ki ïing ïap briew samla shynrang bad kynthei. Ngi ïa kren kai, ngi ïa pynrem, ngi ïa pynrem. Na kato ka wanrah ka pyrkha pat sha ki kam sniew kiba dien habud. Ka imlang sahlang ka jong ngi ka la synjor palat ïa ka sneng ka kraw. Balei ka long kumne? Ka daw ka long namar ba ki longïing longsem ka jong ngi ki la synjor, ki la tlot shaba palat. Ki la synjor shaba palat. Ngi kum ki kmie ki kpa, haba ki khun ki ïaid samla, hadien ba dep ïa ka matric ka class 12, ngim ong ei ei ïa ki. O, ngi ailad pynban ïa ki khun ki jong ngi, kin ïa kren lyngba ki mobile phone, kin ïa text lyngba ki WhatsApp. Ngim don por ban kren ban kylli ïa ki khun. Ha skul ngam tip kin hikai ki strict ne em ïa ka jingïalong paralok shynrang bad kynthei. Ka la laitluid palat bad mynta ka la laitluid, ka la laitlang palat kane ka jaitbynriew ka jong ngi. Sha kiwei ki jaitbynriew ba ïalam samla shynrang bad kynthei, ka don ki rule ki la strict haduh katta katta. Kiba la, ngi la long pat mynta sha Western, ngi la bud bad ki recently. O, ngi ïa leit sha ki party, ngi ïa leit picnic shynrang bad kynthei, ngi ïa dih, ngi ïa bam, ngi ïa shah ha surok. Kita kiba jia ha kane ka ri ka jong ngi. 15 snem, 20 snem mynshuwa, phin ym lap ïa ki jia kiba kum kine. Namar kata ai kane ka jingjia kaba la jia na ka bynta jong i Pyrnailen, ka long ka jingkhot, ka long ka jingpynkyndit bynriew ïa ngi kum ki nongïalam shnong, ïa ngi kum ki kmie ki kpa. Khamtam ruh kumjuh ïa ki nongïalam ba ki balang kiba pher ba pher, ba ngin shim ïa kane ka issue. Ngin kren ha ki ïing mane ki jong ngi, ngin kren ha ki ïasyllok ki jong ngi. Ki skul ruh kin shim ïa kane ka issue ban peit ba kan ym don kano ruh ka jingïadei kaba pher hapdeng ki samla na skul shynrang bad kynthei. Ai ban poi pyrkhat ïa ka jingim jong i Pyrnailen. U briew uba ïa ïeit ïa thot, dei ba u pat u shim ïa ka jingim ka jong i. Kane ka dei ban pynpyrkhat ïa ngi iwei pa iwei. Kan long shuh ba ngi ïa lada ba kane ka por ruh kum ka jaitbynriew te briew te briew. Kane ka por ngin phai sha U Blei. Ngin ym lah tang da ka aiñ jong ka sorkar. Ka sorkar ka la pynmih ïa ka POCSO, ka la pynmih ki aiñ kiba teh pyrkhing naduh katta katta. Hynrei katba nang mih ki aiñ, nang jyllei ki jingsiew. Ka dei ba kum ka jaitbynriew baroh kawei ba ngin phai sha U Blei ban wad ïa ka khmat ka jong U Blei, ba un peit, un pynsngew, un pynshai ha ki samla ki jong ngi. Ha ka jingïadei jong ngi shi ïing shi sem, ha ka jingïadei shi kurim, balei ba kane ka jingsniew, ka jingkwah brai jong ka doh ka synshar ïa ka jingim ka jong ngi. Ka dei ka por ba ngin phai sha U Blei. Ngin wad ïa ka skul shyndang bad kynthei. Ai ban poi pyrkhat ïa ka jingim jong i Phyrnai. U briew uba ïa ïeit ïa thot, dei ba u pat u shim ïa ka jingim ka jong i. Kane ka dei ban pynpyrkhat ïa ngi iwei pa iwei. Kan long shuh ba ngi ïa lada ba kane ka por ruh kum ka jaitbynriew te briew te briew. Kane ka por ngin phai sha U Blei. Ngin ym lah tang da ka aiñ jong ka sorkar. Ka sorkar ka la pynmih ïa ka POCSO, ka la pynmih ki aiñ kiba teh pyrkhing naduh katta katta. Hynrei katba nang mih ki aiñ, nang jyllei ki jingsiew. Ka dei ba kum ka jaitbynriew baroh kawei ba ngin phai sha U Blei ban wad ïa ka khmat ka jong U Blei, ba un peit, un pynsngew, un pynshai ha ki samla ki jong ngi. Ha ka jingïadei jong ngi shi ïing shi sem, ha ka jingïadei shi kurim, balei ba kane ka jingsniew, ka jingkwah brai jong ka doh ka synshar ïa ka jingim ka jong ngi. Ka dei ka por ba ngin phai sha U Blei. Ngin wad ïa ka khmat ka jong U Blei, ki para ri kiba ïeit. Lymda kumta, kiba kum kine ki jingjia kin ïa jia nangne shakhmat, kin ïa long ki rally na ka por sha ka por. Ka sorkar kan ïa kem ïa u riewsniew, kan set phatok. Hynrei ka long kaba eh pat ba ngi teh lakam. Dei ba kata ka daw ka donkam ïa ka jingïatreilang ka jong ngi iwei pa iwei. Nga ong kumne, lada ki rangbah shnong, ki nongïalam shnong, ki kmie ki kpa, ki samla shynrang, phi ïohi ïa kano kano ka jingjrong kti jong u samla shynrang bad ka kynthei, ngi dei ban nud ban kren pyrshah ïa ki jingjia kiba kum kita. Ngim dei ban sngewthuh, ngim dei ban ong kane ka kam ka jong ki shimet, kane ka kam samla ka jong ki, kaei kata ka jingpyrkhat. Ngi dei ban long shlur ban ïada ïa ki jingjia kiba kum kine, ngi hap ban long shlur. Naduh ma ngi ki nongïalam shnong, naduh ki longkmie ki longkpa, ki samla shynrang, shynrang pyrthei, ngim ailad ïa kata ka jingkren kynshai. Samla shynrang, nga la lap kiba bun ki daw ki dei kita hi. Kiba bun ki daw ki dei kita, ki jingjia kiba ngim poi pyrkhat. Ba dei jingkren ka, ba dei ka ïalam pat jaka kiei kaba khadduh bad kaba wanrah ïa ka jingsngewsih ha ki ïing ki sem ka jong ngi. Namar kata ka daw, ha kane ka por nga khot ïa phi baroh ba ngin ai ka jingïatreilang kumba ka shnong Pyndem Umiong bad ka shnong Mawkhap Khwa ki la ïatreilang naduh ka sngi kaba jia ïa i Phyrnai. Ai ma nga ma phi iwei pa iwei ruh, naduh ki khynnah skul, ki samla kiba sngewthuh ïa kaei kaei ka jinglong briew man briew. Ma ngi kum ki kmie ki kpa, to ngin strict ïa ki khun ki jong ngi. Haba ki leit skul, ki leit college, ki leit kai, ki leit kai choir, ki leit kai jingrwai, strict ïa ki khun ki jong ngi. Ngin ym shu ai mon ïa ki ba kin leh kum kiba mon. Shano ki wan, shano ki leit, ngi dei ban tip. Lymda ngi lah ban leh kumta, kiba kum kine ki jingjia kin ïa jia ha ki shnong ki thaw ki jong ngi. Sa shisien pat nga kwah ai khublei ïa phi baroh kiba la wan ha kane ka sngi kaba mynta. Khublei khamtam ïa ka Dorbar Shnong Waheh Pynlut kaba la shim ïa kane ka lynti ban lum lang ïa baroh ki shnong ki paidbah kiba hap hapoh ka Dorbar Shnong Waheh Pynlut, ki shnong kiba marjan kiba ai ka jingkyrshan ïa ka shnong Pyndem Umiong kaba ai ka jingkyrshan kaba radbah. Naduh ba jia ha ka sngi ki la leit lang sha ki pud nongrim, ki la kit lang ïa ka met ïa ka met ha ka sngi ba tep ruh ne don lang. Khublei shibun eh. Nga ruh da ka mynsiem ba sngewkhia na ka liang ka seng kynthei jong ka shnong Pyndem Umiong, nga ïeng hangne ban ai ka jingsngewlem ïa ka ïing ka sem jong i Kong Pynnailin Kharsyntiew. Kano ngi dap da ka jingsngewsih mar shu tip ïa ka khubor jong ka jingshah dkhat noh ka jingim jong i. Hynrei ngim lah ban leh ei bad ngi dap da ka jingsngewdiaw kein para kynthei. Khamtam ine i Kong Pynnailin, i dang ka por ba dang bun shadien kein na ka bynta ka jingim i jong i. Iba ka jinglong jong i ruh ka long ka jinglong kaba bha. Hynrei tang na ka daw jong ka jingbym ïasngewthuh jingmut, u la shu dkhat jubor noh ïa ka jingim jong i, khlem da kylli da pyrthew, khlem da lehraiñ ha khmat jong u kpa jong i. Katno ngi dap da ka jingsngew, ka jingsngewsih shisha. Hooid, ki kmie ki kpa jong u Roberto ruh, nga tharai kin dap da ka jingsngewkhia bad ka jingsngewsih. Namar ym don ki kmie ki kpa ba kin phah ïa ki khun la jong ba kin leit leh ïa ki kam sniew. Hynrei ki khun barabor ki shait ïaid ha la ka mon. Kito kiba ïaid ha la ka mon barabor ki poi sha ka jingjop. Namar balei? Ki kohnguh ïa kata ka mynsiem jong ka jingsngewsarong, ka jingbym lah ban teh lakam ïa kata ka jingsngewsarong, ka jingbym lah ban pyndem lane ban sngewrit. Hynrei nga tharai lada u don kata ka jingpyndem ïa lade, u ïaid da ka jingsngewrit, nga tharai kiei kiei kin lah ban wanrah barabor sha ka jingbha. Hynrei ka jingleh palat lane ka jingpynhun ïa kata ka jingdom, ka jingbitar, ka wanrah sha ka jingjot. Ka jingjot ym tang ïa kane ka kong phyrnai, hynrei nyngkong eh ka jingjot ïa lade. Namar balei? Un sa shah pynshitom bad shah jynjar shi junom. Lada ka bor jong ka aiñ ka trei hok ïa kata ka kam, ka pyntreikam hok ïa kata ka aiñ jingpynïap briew. Te hangne nga ïeng kum ka longkmie jong ka shnong Pdemwiong, kaba kit ïa ka kam jong ka seng kynthei shnong Pdemwiong. Nga ïeng da ka jingsngewkhia bad nga kwah ban kyntu ïa ki longïing ki longsem, khamtam ka kmie kpa, kumba la kren ki nongkren kiba shakhmat, ba ngi dei ban husiar ïa la ki khun ki kti la jong. Shano ki leit, ki leh aïu, ki shong ha kyndong ne ki shong ha kano kano ka jaka kiba ki shong, ki ïaid ki ïeng, ngi dei ban da tip ki leh aïu. Lane ki ïaid samla bad no ruh, ngi dei ban da tip, ngi dei ban kylli, ban da pyrthew bha, khnang ba kan ym wanrah ka jingsngewsih. Te ngan kyntu ruh ïa phi ki khynnah samla, khynnah rit, ba shuwa ban leh kaei kaei, ngi dei ban da pan jingmut na ki kmie ki kpa. Kiba don ha skul, ngi dei ban pan jingmut na ki nonghikai, la ka long ne em ban leh ïa kano kano ka kam. Namar teng teng lada ngi la leh stad palat lade, ka wanrah barabor sha ka jingjot, kan ym wanrah sha ka jingbha. Te kane ka jingjia ka pynkyndit briew ka ïa ngi kum ki longkmie ba ngin nang ban husiar. Ym dei ba ngin shu peit kai ïa kiwei kiba la jia ka jingjia, hynrei ngi dei, kane ka pynkyndit briew ïa ngi ba ma ngi ruh nangne shakhmat ngi dei ban husiar bha ïa ki khun ki kti la jong, kumjuh ruh ïa ki khun ki kti jong kiwei ruh ngi dei ban ïarap, ban pynsneng, ban kyntu lang. Ngim dei ban rkhie beiñ ïa kiwei. Hynrei ngi dei ban kynmaw shuwa ïa lade, kumno ngin leh haba ka long kumne. Lada jia ba ka jia ha ïing jong nga, kumno ngan leh? Kaei ka jingsngew jong nga? Te ngi dei ban pyrkhat ba ngi dei ban iwei pa iwei i kine kiba ïohsngew ïa ka kyntien jong nga, to kein ngin ïa pyrshang ba ngin ïa rat dyngkhong ïa ka jingsniew da kaba ngin sdang shuwa na la rympei. Namar ka jingtlot na la rympei ka wanrah bun jait jingsniew ha ka imlang sahlang, ha ka ri bad ha ka pyrthei hi baroh kawei. Ka jingjngai jong ngi na U Blei ruh u ksuid lane u Soitan, ka mynsiem jong Soitan kan wan synran barabor ïa ngi. Te ngi dei ban kynmaw barabor ba shuwa naduh ba dang khih thiah, shuwa ban leh kiei kiei, ngi dei ban pan jingbit na U Blei. Ngi dei ban kynmaw ïa U Blei. Ngi dei ban long kita kiba tip briew tip Blei. Leh kano kano ka kam ngi dei ban kynmaw ban pan na U Blei, bad ba ngi dei ban aiti ha U Blei. Ïa kaei kaei kaba ngi leh, ngi dei ban ong ba kane ngi leh na ka bynta U Blei. Lada ngi kynmaw barabor ïa U Blei, ngin ym kwah ban leh ïa kaba sniew. Kan weng lut ïa ka jinglong ba sniew na ka dohnud, na ka mynsiem jong ngi. Hynrei lada ngi klet ïa U Blei, bun jait ki jingpynshoi kiban pynshoi, ym tang ïa bun. Ha jingshisha, ka ktien ka ong ba ka jingim jong ngi kum ki briew kum syntiew ba khuh. Ïap ka tlot kata ka ngeit. Hynrei ka jingjia jong kane ka kut ka jong ngi, syntiew u khuh. Hynrei la dkhot noh ïa u syntiew. Ha ka por ba pat dei ba un ïap, lem pat dei ba un. Kata ka pynlong ïa ngi ba ngin sangeh. Hynrei to ïa kaba la jia, la jia, la dep, ngi hap ban ïeng kum ki briew. Te sa ka la long ka jingkñia ïa kaba jia. Te kawei nga kwah ban ong ha kane ka por ba ka jingïatreilang ka jong ngi kum ka kur bad phi ki paidbah kiba ïasngew lem katne, ngi donkam palat ïa kata. Naba ka court ka donkam ïa ki evidence. Ka court ka donkam ïa ki sakhi. Nga la ïohi ha ki social media, ki media, ki interview. Sa kata ka dei ki, nga la ïohi ha ka sngi, ka jingjia. Nga ngeit skhem ba kito kiba la jubab ïa kito ki media, ki jingkylli, ki media ki kylli. Kim dei ban kylla ktien. Ngim dei ban ktien. Lada ki police ki wan ha phi ban kylli, lada ki call ïa phi, lehse ki phone ïa phi, lada ki don ki jingsheptieng, phone ïa nga. Nga ka dei nongñiam aian. Nga ngeit baroh ki ithuh ïa nga. Ngan ïatrei ryngkat ryngkat bad phi, namar ngi donkam ïa ka jingïakyrshan lem ka jong phi kiba don ha katu ka sngi. Bad na katu ruh ïa itu i bah iba ïoh tam ïa itu ba wait iba ot ka kdang jong ka kur ka jong ngi. Ba in sngewbha ban ïarap lem ïa ngi. Nga ïeng hangne kum u president jong ka kur jong ka Mairang Unit. Ngan don ha syndah bad phi. Lada phi don, lada ki pulit ki ong ïa phi ba hap ban leit sha district jail ban ïa synran lang bad phi ma kloi. Na ka liang ka jingkut jingsep, ym to kam ban sei, ngin sei ma ngi ki kur. Na ka bynta kane ka kam ba ngi kwah ïa kata ka jingbishar bahok. Ba ngi kwah ïa uei uta uba la leh un ïoh ïa ka jingbishar. Namar kaba ngi kren bad ka police department ki ong ba ka shong ha kito kiba don ha kaba bor, kiba i ka jingjia. Ngi donkam ïa kito. Te nga sngewthuh na kata ka daw nga sa kyrpad ïa phi kiba ïadon ha katu ka sngi ban lang ïa ngi hangne baroh ba ngin ïasnoh lang ban wanrah ïa kane ka case kan ïoh ïa ka jingbishar kaba hok bad kaba ai ka jingkhun ïa ngi ki kur bad ïa ka ri ka jaitbynriew kiba bad nga kyntu ruh ba ha ka por ba na ka liang jong ki magistrate, na ka liang jong ki police department kiba shim ïa kane ka case. Lada ki don kano kano ka jingdonkam ïa ngi ka kur, na ka liang ka kur kloi ban kren bad ki. Bad na ka liang jong ngi ruh ngi la khreh ha bun ki bynta, kumno ngin ïaid shakhmat. Te ngi sngew ba kaei kaei baroh ka long ba U Blei un plie la plie ïa ngi ba ngin poi sha ka thong. Bad nga i hangne ba bun ki hep ki barit kiba la ïeng hangne mynne. Te nga sngew ban ai ka jingkhublei ïa phi ba phi la shah shitom ki lung ki khynnah ban wan ha kane ka rally ka por. Bad kumjuh ruh ïa kine kiwei pat ki paidbah kiba la wan por. MDC, Doctor MLA, Doctor, ka por. Ka lynti baroh ki nongpeit kam, ki sdang ka por, ki ai khublei ïa phi. Te sa ban shong nga kwah ban shim ka khubor ba kane ka la dei ka por ka ïa ngi ki kmie ki kpa ba ngin hap ban ïajan bad ki khun. Ba nga ïohi ba ka pyrthei mynta ka long ba ki khun ka jong ka lynti, ki kmie ki kpa ka jong ka lynti. Te nga ïohi hangne ba kine ki hep ki khun ki dang sdang ban kiew ban kynjoh ïa ka jinglong samla jong ki, lada phi don kano kano ka jingïadei bad kano kano u briew lane kano kano ka briew, phi donkam ban da pynshisha, ban sngewthuh bha ïa ka jingïadei jong phi. Ba nga ong te phareng ïa nga, if you trust somebody, you have to verify. Phi ruh lada phi ïeit, lada phi ïajan bad kano kano, phi hap ban pynshisha ba uta ba phi ïajan ïa u long u briew uba bha. Namar ngin ym ailad shuh mynne ban jia ha ri Khasi jong ngi. Ha kane ka thaiñ ka jong ngi, lehse ka dei kaba nyngkong, kaba lehse ka long kaba pynleng pynleng ha ïew, kaba bun ki paidbah nud ban leh ka kam, ka long ka kam kaba ym lah ban pynbiang ki imlang sahlang. Te na ka daw, na ka liang ka jong ngi kum ka kur, sa shisien ngi ai khublei ïa phi lang baroh. Ha jingkren na ka liang u rangbah kur jong Kharsyntiew. Te mynta ngin ai kren sha u Bah Powell MDC jong ka Baithalangso ka jong ngi. Jong ki joint organizer na ka Peace Rally. Bad ïa pat ki sordar shnong bapher bapher don ha kane ka thaiñ ka jong ngi. Na ka liang jong nga kum uwei na ki nongïalam jong kane ka thaiñ, nga kwah ban ai khublei ïa phi baroh iwei pa iwei. Naduh ki hep ki barit, ki khynnah skul, ki samla. Ka sniew kaba mut ba nangne shakhmat ki balei ka sniew ki dei ban shynrang, ki dei ban don ki jingkyrmen, ki dei ban kiar ïa ka sniew ka sniew. Kane ka long ka jingkyrmen ba ki paidbah ki kim sngewtynnat ïa kum kito ki jingïa ba la jia ha ka taïew ba la leit. Kaba ar, kane ka rally kaba ngi long ka long ban pynjynjar ïa kito ki riewsniew kiba leh ïa ka sniew, ki leh jynjar ha kaba ïa ka sala. Kane ka jingmut jong kane ka rally. Kaba lai ka long, kane ka rally kaba ngi long ka long ban ai mynsiem bad san riew ïa ka ïing ka sem jong i Bah Sarling Lyngdoh Maïang bad i Kong Klarabel Kharsyntiew, kiba la mad ïa kane ka jingjia kaba sngewsih, kiba la mad ïa kane ka jingjia kaba khang. Ar, kane ka rally kaba la pynlong mynta ka long ba kum ki paidbah baroh ngi ïa sngewthuh lang ba ka ïing ka sem jong phi ha kane ka jingjia, ba ngi kin pynbiang ba ma phi kane ka rally kaba la sdang, ka dang san la ka, ka dang san la ka taïew, lashai lashisngi, kine ki bai ki khiah, kine shai ki bai, kine ki dep briew ki blei, ba ka im jong ka jong ha kane ka sla pyrthei. Ba kane ka rally ka long kum kata jong ka jingïada na ka bynta ka jingïalam baroh ba ki riewsniew kim dei ban la shu khlieh ha kane ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Sa kaba kane ka rally kaba ngi pynlong mynta ka long ban sngewlem na ka bynta ka mynsiem ba ka don ka Kong Phyrnailin Kharsyntiew. Ngi buh da ka jingduwai ba U Blei un isynei ïa ka mynsiem jong i Kong Phyrnailin ba un pdiang ïa i ha kata ka hima kaba suk kaba u la pynreh na ka bynta jong ngi. Na ka liang jong ka Kharsyntiew, ngi kit por ka biang ïa ka ïing ka sem jong i Bah Sarling bad Kong Klarabel Kharsyntiew ba ki pynlong ïa ki kiad ki shai khlaiñ ha ki sngi por baroh. Bad ar, ngi buh da ka um dei ban katkum ïa ka jingkyrkhu jingkyrkhu jong ngi. Dei ai ka jingshai, ka jingkyrkhu jong U Blei kan don ryngkat bad ka ïing ka sem. Ba ki khun ki baroh kiba ïeng ka sem ki ïa shai, ki ïa tur, ki ïa khot, ki ïa khiah bad ki ïa khot ba ha ka jingim jong ki kaba la sih. Te sa shisien na ka liang ki kum ki shnong baroh ngi sngewsih ïa u Leo Roberto Marnga uba la nud ban shim ïa ka jingim kaba kordor. Ba ngi kyrpad skhem ba ka aiñ kan sa ai ka jingpynshong kaba keh ïa u Leo da kaba set pateng ïa u shi bynta ka jingim ha ka jingim jong u. Blei u Blei ïa ngi baroh ki nongshong shnong jong ka West Pallel bad ïa baroh kito kiba ïashim bynta lang ha ha kane ka rally mynta ka sngi. Bad sngewbha ïa ka community baroh.